Kane ka long ka jingpynpaw jong U Blei ha kawei ka sister kaba kyrteng Maria Faustina Kowalska, kaba dei na ri Poland. La kha ïa ka ha ka 25 tarik u Nailar 1905. Haba ka la dap 20 snem ka rta, ka la leit pynïasnoh ïalade bad ka jingsyllok riewniam jong ki sister ka Maria jong ka jingisynei. Kum ka riewniam, ki kamram ba la buh ba kan pyndep ki long ban siat ban tiew, ban sumar kper, ban ap ïing bad ban ap jingkhang. Te kane ka sister ka don ban ïathuh ha ngi kumne shaphang ka dujok. Nga ka sister Faustina, da hukum U Blei nga la leit jngoh ïa ka ñiamra jong ka dujok, khnang ba ngan dup lah ban ïathuh ïa ki mynsiem shaphang jong ka bad ban ïeng sakhi ïa ka jingdon ba shisha jong ka. Mynta ka sngi nga la shah ïalam da u angel sha ki lhuh ba jong ka dujok. Ka dei ka jaka jong ka jingpynsasti kaba shyrkhei, katno ka heh bad ka ïar. Ki jait jingpynsasti kiba ngi ïohi ki dei: kaba nyngkong, kaba pynlong ïa ka dujok ka dei ka jingduh noh ïa U Blei. Kaba ar ka dei ka jingbabe ba khlem kut shuh jong ka jingïatiplem. Kaba lai ka dei ka jingbymlah shuh ban kylla ïa ka jinglong lajong lano lano ruh. Kaba saw ka dei ka ding kaba sam lyngba ïa ka mynsiem khlem da pynjot ïa ka. Ka jingsaja kaba shyrkhei, namar ka dei tang ka ding kaba kynja mynsiem ba la pynrhem da ka jingbitar U Blei. Kaba san ka dei ka jingdum tliw kaba neh sah bad ka jingsngewsih op kaba shyrkhei. Bad nalor ka jingdum, ki ksuid ki mynsiem kiba la tim ki ïohi iwei iwei pat ryngkat bad ka jingsniew lajong bad jong kiwei pat. Kaba hynriew ka dei ka jingïaidon ryngkat barabor jong u ksuid. Kaba hynñiew, ka jingpynsasti ka dei ka jingduh jingkyrmen ba shyrkhei, ka jingisih ïa U Blei, ki tinsih tinsang, ka jingtim bad ka jingkren beiñ Blei. Kine ki jingpynsasti ki dei lang ïa baroh kiba la poi dujok, hynrei kine kim dei baroh. Ki don ki jingpynsasti kiba kyrpang, kiba dei ïa kawei pa kawei ka mynsiem. Kine ki dei ki jingpynsasti ïa ki tipthuh. Man kawei ka mynsiem ka hap shah ïa ka jingshah shitom kaba i shyrkhei bad ki bym lah ban batai. Ki don ki krem bad ki thliew na ka bynta ka jingpynsasti, ha kaba kawei ka jingsohsat ka ïapher na kawei pat. Nga jin da la dkut mynsiem haba nga ïohi ïa kine ki jingpynsasti, lymda dei ka bor U Blei kaba la kyrshan lem ïa nga. Kaei kaba nga la thoh ka dei tang ka syrngiew ngut ngut nget nget jong kiei kiei kiba nga la ïohi. Hynrei nga la shem kawei kaei kaei ba kham bun na ki mynsiem kiba don hangta ki dei kito ki bym ngeit ba don ka dujok. Haba nga la tip briew, ngam lah khlem da khynñiuh da ka jingtieng katno i shyrkhei da shisha ka jingbisa ki mynsiem kiba don hangta. Nga duwai kham tyngeh na ka bynta ka jingkylla bamut ki nongpop. Nga ïa kyrpad khlem sangeh ïa ka jingisynei U Blei halor jong ki. A Jisu jong nga, nga jin da la kwah ban shah shitom haduh ba kut ka pyrthei hapdeng ki jingsohsat kiba khraw tam eh, ban ïa kaba nga pynmong ïa me wat da ki pop barit eh.